nangkong nachap iku yo blat rai kan rat wada emi hini wayo di cek nang wayo em lang hini kam jule pen pau ke media iku ki media wat kam ju pat ba iku ki wayo pebenai hak ini em chapang bon gajing chama pat ba ke kwa au petip u public secretary yang larang by circle u wate ke pang ba em kam hajing haji pat ba sanga baklam public secretary u ba elector dakar to kublai shibon ya ba wan selan nongrum badai ru presiden jongka HNM larmbai circle ti kumjur ngapen pau ya nakong na siap ngapen pau ke jing singu sya boleh terakan rat balari bala sumaringi hado ne kasngi bangi lairu ban ya kendo sya ki social media bat ngila ban penyo sngiu ya kan ka jinge jengi bat ki jinge jengi pai ba siapi ti kublai shibon te ka phang hi ba ka jing hi ba ki pai ba nong song sinong jengi ki syam kalong kum ni harum kerpat jur ka HNM henio trap acik national movement ya ka sorkar bahkan pa penbiang ya ki network jio sya ki thain nong kendong nakaliang ka seng HNM henio trap acik national movement kala kerpat jur ya ka sorkar bahkan pak penbiang ya ki network jio sya ki thain East Chantia Hills bat kamtam syaki thain yang kendong ki bahap hapo Kliriat district bat kumjo sya kiwe pat ki district kumjo te namar kane ka jing posted jong kane ka klam COVID-19 ne coronavirus ki khna school bat kumjur ki pai ba khamtam hi ki khna school kimsem layo lat ban le school ki hab ban le online class nang bakin la ban pendat ya kitu kijing pule ki jongki Henry kalong penban ka jinge ka bakrau ya ki khna school bapli bakin sngyothu ya ki kijing batai jongki nong hikai namar ka jing bombiang kini ki network jio debat kumjo shosho kashem jing eru ya upat ba nong snong jo isentia khamtam sigi thai nong kendong kitu kibriu namar kumno bangin le ban yada ya kani ka khlam COVID-19 di kibriu ki basule daka online jobs niki network marketing ki baper ki basu pendan kam daka internet Henry kim syam la sei song ru namar ka jing bombiang kitu ki network di ngihi naliang jong kaseng HNM ini terap acik national movement ngikar padrit bat ngikar pajur ya kani kajing jong kipai ba kenang lada ka sorkar ka sngap bat kasim kia ya kani ka kam kenang bangin yo lat ban law ya kijing jong ki khna school bat jong kipai ba nong song sno debat kaseng ru kadaong lada kini ki network kimsyam la trikam kabhabakin khang no senton kimton kam banbu syakani ka thain jingi namar ki briu hi balai ki apply ya ka sim card jio khnang bakin yo ya ka network ka bapiang henry kajing pembiang jong ki network kalong penban kajing ya ki pai ba bat khamtam hi ya ki khna school bun hi kinu ki kam ki baper ki supendan kam daka internet tidai na kata kadau ke sorkar kadai ban sim kia ya kani ka isu bat shosho ngidai ban buram ya ke sorkar tidai kata kadau ngikerpat rit bat ngiyo ya kijing jong kipai ba bun hi ngiyo sngiu nakaliang hi kaseng ngiyo sngiu bun nakinong hikai school bat kumjuru ya ki khna school bapli bat kumju gitu ki kumang ngai fimene gitu ki ba ju pendan kam ki kam jegi da ki online mo da ki internet ti kalong kapasyam jing shisha lada ki network kimbiang ti tangkatahi ti shosho khnang bangin la ban yada yauni khnyang jingpang ti bon hi na ki briu ki balle online jobs
Kide ban syong haying ban online jobs ki pendon kam dak mobile ni dak kinu ki pendon kam dak internet kisok lada kitu ki network kim biang setia ti ki pai baru ki syam jinge shibon namar ko dak kimut ban lek balaru kim syam lai kim yo la namar don ka lockdown kamut kenang ba min la ban pendu ya kanika klam COVID-19 di tangkatahi kublai shibun yapi bat ngakermen skam baka sorkar kadai pan sengap ya kani kajing jongki pat ba bat jongki kena school kublai shibun